Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. The St. Joseph Services invites admission for MBBS in India and abroad. For more details, contact 94361 19558. Ki nongrep jong ka Ri Bhoi District ha ka sngi Balang jong ka 10 tarik u bnai Naiwieng 2021, da ka jingkmen ka mynsiem ki la pdiang burom ïa ka Kong Trinity Sayo, hadien ba ka la wan phai na ka jingleit pdiang ïa ka Padma Shri Award na ka kti jong u President ka ri India u Ram Nath Kovind ha ka jingïalang kaba la long ha nongbah Delhi. Ha kane ka jingpdiang burom ïa ka Kong Trinity Sayo ha 20 Mer, Paham Mawleng, bad kumjuh ruh ha Nongpoh, la sakhi lang da ki nongrep jong ka Ri Bhoi District kiba don hapoh ka shatri jong ka Hill Farmers Union 20 Mer Circle, ha ryngkat lang bad ki nongrep jong ka Hill Farmers Union Nonglyngdoh Area bad ka Nonglyngdoh Integrated Village Cooperative Society. Kum ban shu pynkynmaw biang hangne, ka Kong Trinity Sayo kaba shong basa ha ka shnong Mulieh, kaba don ha West Jaintia Hills District, ka la ïoh pdiang ïa ka khusnam Padma Shri ha nongbah Delhi ha ka 8 tarik u bnai Naiwieng 2021, hadien ba ka la long ka nongrep kaba la trei shitom bha ban pynïaid ïew ïa u shynrai na ka shnong Lakadong, ym tang hapoh ka ri India, hynrei wat shabar jong ka ri India ruh. Ba la ïoh nam, ba la ïoh award, ym tang hapoh ka ri India jong ngi hynrei baroh kawei pyrthei. Te ngi pdiang katno ngi dap ka jingsngewkmen bad ka jingsngewshlur. Ngi ki nongrep ngi ïoh mynsiem ba lyngba i kong ngi ïoh ka bor ka buit ban trei na bynta ka jingtrei jingktah jong ngi. Te khublei kong lyngba ka jingtrei shitom jong phi, phi wanrah ka nam ka burom hapoh kane ka state Meghalaya jong ngi. Bad kumjuh ruh nga pdiang burom ruh, ngi pdiang burom ruh ïa ngi sar jong ngi ba don ryngkat, bad kumjuh ngi president rangbah jong ngi, kum president central Bah Shympliang, bad kumjuh ngi secretary Kharsyntiew. Te nga pdiang burom ruh ïa phi ki hynmen ki para ki don lang bad ki kong ki wan lang, nga ruh ki kum ka jingai mynsiem, ka jingai khublei. Te ha kane ka por ruh nga ai khublei ruh ïa phi ki member jong ka unit jong kane ka Paham Mawleng 20 Mer. Lyngba ka jingdon jong phi ngi ïoh mynsiem bad ngi nangne shakhmat kum ka seng ngi lah ban pynjun ïa ki kam shakhmat. Bad ha kane ka por nga ai khublei ruh ïa u president kum ka unit 20 Mer Paham Mawleng lyngba ka jingpynïaid jong ngi ïa kane ka program. Pdiang burom ïa i Kong Trinity Sayo mo, iba la wanrah ïa ka nam ka burom ïa kane ka thaiñ ka dong jong ngi hi baroh kawei ka jylla Meghalaya, kaba i la ïoh ïa ka Padma Shri Award na u President jong ka ri India, u Ram Gobind Singh, Ram Nath Gobind. Ram Nath Gobind. Te pdiang sngewbha ïa phi kong ha kane ka jaka jong ngi, hooid, ha ka jingshisha ngi la mut ban pynkhreh ka jingpdiang burom kaba kham heh. Hynrei namar ba ngi la tip kham kyrkieh, dei na kata ka daw ngim shym la lah ban pdiang burom ïa phi ha ka por kaba dei. Wat kata ruh shim ïa kane ka lad kaba ngi pdiang ha kane ka sngi. Khublei shibun ïa kane ka jingap slem jong phi ïa ngi. Te U Blei un kyrkhu ïa phi, nga nang ïatrei na ka por sha ka por, kane ka dei ka jingsienjam kaba ar jong nga na ka bynta ka nongrep, ym tang na ka bynta ka West Jaintia jong ngi state, hynrei ïa ka state hi baroh kawei bad ngin ïa kyntiew ruh ïa phi ki nongrep baroh ba ngin ïa wan ha kajuh ka level mo. Lada ngi long makna ki nongrep ruh wat ym sngew, wat ym sngew ba ngi long ki nongrep, wat ym sngew ïa lade ba ngi long ki briew kiba rit lane ki briew kiba, kumno. Mut ngi dei ban long ki nongrep kiba khraw, kiba pyndap ban ïa ka pyrthei baroh kawei. Lada ngi pyndap ban na ïing na sem ha ka district, ha ka state jong ngi bad ha ka pyrthei hi baroh kawei. Wat lada ngim lah baroh ka pyrthei ruh hynrei ngi dei hi ki nongrep ha la ka jong ka jong ka ïing ka sem, ha la ka jong ka jong ka shnong ka thaw. Te nga ruh nga ong khublei shibun. Ngan sa wan mih sha phi. I secretary in wan ïalam ïa nga, ngin sa kyntiew lang kaei kaba ngi donkam ryngkat u officer jong ngi lada i dei hapoh West Jaintia ruh hynrei i ruh mynta i la dang i government servant ruh hynrei a part of farmer i long i farmer. Ngin ai shi i, ngin ïatrei lang bad i, ngi la ïakren shapoh Delhi baroh hi lai ngut ba ngin ïa kyntiew ïa ki nongrep tang kane. Sngew jong nga ba nga ïoh kane ka Padma Shri Award nga sngew kumba ha ka jingphohsniew. Mo shu ong noh kumta namar ba hooid ba lada nga trei bad ki nongrep la kham slem ruh hynrei kane ka dei kawei ka bynta kaba nga sngew ïa lade ba ngam poi pyrkhat. Nga kum ka nongrep ngan ïoh kiew ka ïing jong president ban pdiang kane ka award. Hynrei kane ka award kam dei tang na ka bynta jong nga i Kong Trinity, hynrei na ka bynta jong ka state jong ngi, ka shnong ka thaw, ka district jong ngi, bad kumba ong kiwei ruh na ka bynta ka ri hi baroh kawei. Ngi long kum ki citizen ne jong shnong jong ka ri India. Te kumta nga ïeng hi na ka bynta jong phi ki nongrep baroh, ym dei tang na ka bynta jong nga. Te ngin long ki nongrep kiba ïatylli. Ha, kaei kaba ka jingeh kaba ngi shem ngi dei ban ïa, nga sngewnguh ba don kane ka association mo, kane ka Hill Farmer Union, ngin phai sha ki kiba long kum ki headquarter jong ngi. Te ngin ïa kyrshan lang, ngin ïa trei lang, bad ngin ïa tylli lang. Ym dei ba ngin ïa kyngot iwei iwei, hynrei ngin ïa kyntiew iwei iwei da kaba ngi leh kumta, ngi la ïa kiew lang. Tang kine.